Yeroi try sechisin pat in yoban ya kendu daga bios ngau ya ka khobor lengkot ka jingruai ru de hagane ka janwit ka don ka we ka benta ka bangakwa ban yeslok sapang ka ktin hallelujah hallelujah lapelong yanga bangan keren nirwai ya kane ka khubor hallelujah bahaka step arpe nyotrik nu benai me jongane ka snam arpe mari ya kendit nabatia ngayos ngau ya ka sur basawa haga mensim jonga kabaong hallelujah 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 amen kawan rengkat bat kasur ngakino joj ban ngalatho yaka kenang ban yo yarwayaka ha kiwe ki por ki jingwai shemen sim bawan laki long kumno ru ki don ka dor ka bakraw haba pendan kam yaki kaktin hallelujah kala long la landet lut ya baro nrei bantip ya ka jingmut basisa jongkapat om dia tibha kata yang ngaru nadu bangedang kena adu bangalarang ba layayos ngau hakijing kren ne hakijing ruai ngahiru ngalaju tho jing ruai yaga koros jing ruai ka bang thap kikti yaro yutrai hallelujah katana dos nem arajarsan haga sautri ubnai December haga por ka magadon haga wene ki balang kata ka di haga balang nong jrong bat yakani ka jing ruai la ruai keleng ki jaka daki pat riunge jong ka balang kat baya ka tin hallelujah klem da tip tenrai lani tip tikna habang perkat ya kata ngasngeu bangalong way naki baduna shibone namar ngamtip kamut ayu hallelujah laju penrap langru haki jingrawai hallelujah ne hosana lane hosana hallelujah kaktin hosana ru kabakodor shibon bat kalong kum ka jingdwai ong ka sam u debit shispa khat pra arpusan topen im menta ngi kerpa yame kata ka dega jimut jaga kentin hosana haga por bau jisu let rung sha Jerusalem kumsim kela lebha yu bat ki pajba kela bod yu bat kela yero yu daka ktin hosana yau kun u debit long balagarku yau tau bawan haga kerteng utrai hosana hagi bajrong tam ka gospel Matthias arpuwe gelenong ka dekot ka bakandai bat Marcos kadwe kendai sipo ngin yepet katokane ya kaktin hallelujah kane kaktin hallelujah kakit jimut way kabaya ro yau blay Jehovah kabaar kade karukom jong ki jiundai ki angkmen ki pertakmen hagapor bakimane yau blay ubakrobor kabalai kaktin yaro ki pajba beneng ya u Jehovah u blay bakrobor la ruban ong kajing ruai bakenjap neng jong ki riu beneng ne ki riu khoj jong u blay baro lapin sisay gane dakabaki nong ablang brot kele yos ngau barwai ki angel
bat ki pajba ka beneng Lukas arlanong ka dekat ka bakalai kat sao ka baong bat kendit la don lem baru tau angel bon ba upajba ka beneng keda ya ro yau blai keda ongru ka buram hau blai hakibat jrong tam bat haka perthe ka jingsuk hapdeng gibril ki ba usngeu bhae kata ka kidjimut ka tin hallelujah kabanta ka bakhadu yo i batip na ka kitab jing pen pau klano ka bakhat khandai ka dekhot i we bat lai bau yonis u bau bleu la ai bor kerpang ayu ban yos ngeu kum ka tin basawa upaj ba belin ka beneng kadaong hallelujah ka jing penim bat ka buram bat ka bor ki long ki jong ublay jongi bat ki ong pat hallelujah hallelujah bat ka dem jong ka te ka kiu no saki bom jukut ki bom jukut kani ka jirwai yaro ki pat ba beneng ki ktin ki ba kodor ba mi na ka sentur jongki ka ba long kum ki dekat ka jirwai ba kirwai sapang ka jing penim kirwai ya ka buram kirwai ya ka bor kum ki banget habangi rwai hallelujah to ngin snautu ya ka jing penim ka bau blay ula ai yangi ya ka buram ka bola ai hagi banget bat hagi rew ko jongu ban long ki ko nu blay bat ka bor ka bola ai hangi ban long ki nongjop ya ka pop bat yo syaitan baro to try un kerkuyingi baro hallelujah hallelujah amen kani kita ka jirwai kapawan haga tu step kun mangalaya tu habi hallelujah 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 amen hallelujah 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 amen hallelujah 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 amen hallelujah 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 amen
Father,